To nga la ai biang sha phi ïa kane ka jinghikai. Bad nga da kwah ruh ba ngan kham hikai bniah ïa kane ka jingshisha kaba nga kren shaphang u briew uba kynjah mynsiem. Nga nud ban ong ba lada phi pyrkhat bha ïa kane ka jinghikai, lada phi pynleit jingmut, lada phi pule bha ïa ka Baibl, ban shim ïa kito ki dkhot Baibl baroh kiba nga kren bad kiba nga ai sha phi, kan pynshai ïa phi ba phin sngewthuh ba ka don ka jingïapher kaba khraw hapdeng jong u Khristan uba kynja doh bad u Khristan uba kynja mynsiem. Don ki briew kiba pyrkhat ba u Khristan uba kynja doh dei u briew uba im kulmar, uba ïaid kulmar bad uba dih ba bam, lah ban ong noh uba im lyngkar, tang ba u don ha ka niam. Lehse ki briew ki class lane ki buh kyrdan ïa u Khristan uba kynja doh hangta. Hynrei katkum na kane ka Baibl kaba nga pule, kam ong tang kumta. Ka dang kynthup hi ïa u Khristan uba kynja doh dei u bym pat shem ïa ka jingkha pat ha ka jingim jong u. Lada ym pat kha ïa une u briew uba kynja mynsiem hapoh, wat lada uto u briew u im ka jingim kaba beit, u im ka jingim kaba khuid, u im ka jingim kaba baroh ki briew lehse ki da roh ïa u, lehse ynda peit habar u biang na dong sha dong. Katkum kane ka Baibl, ha ka jingthew jong ka Baibl, lada uwei pa uwei um pat kha pat sha ka hima ka jong U Blei, um pat phong ïa uta u briew uba thymmai, lane um pat kup ïa uta u briew uba thymmai, dang ñiew hi ïa uta u briew ba u dei uba kynja doh. Hynrei u briew uba kynja mynsiem, teng teng phi shem ïa ki briew kiba im ka jingim ka bym long, ki ïaid ka jingim kaba lyngkar, ki bud nam ha ka imlang ka sahlang, ha ïing ha sem. Hynrei ha kawei ka sngi ki ïoh ïa ka ban mad ïa ka jingpynim bad ïa ka jingktah kaba shisha na U Blei. U Blei u kren ïa ki da ka ktien ka jong u bad u pynkynduh ïa ki da U Mynsiem Bakhuid. Bad hadien ba ki shem ïa ka jingïeit ka jong U Blei, ki phai sha U Blei da ka jingkylla kaba mut kaba shisha. Bad U Blei da U Mynsiem Bakhuid bad da ka ktien kaba don bor u pynkylla ïa uto u briew ïa ka ban pynkha pat ïa u briew ba thymmai ha ka jingim jong u. Bad uto u briew u aiti la ka jong ka jingim pdiang ïa U Jisu Khrist. Bad ka dohnud jong u kam long shuh kaba rim. U Blei u weng noh ïa kato ka dohnud maw na u bad u ai da ka dohnud doh kaba kren ïa u briew ba kynja mynsiem hapoh jong u. Phin lap uto u briew wat lada u dei uba bud nam, uba lyngkrang mynshuwa, hynrei naduh kato ka sngi ba u kylla kaba mut u phai sha U Blei, ka jingim Blei ka la don hapoh jong u. U la don ïa une u briew ba kynja mynsiem hapoh jong u. Bad uto u briew u kham shai, u kham sngewthuh, u dei u briew ba kynja mynsiem, u dei uba la kynja mynsiem, u dei u briew uba la mad ïa ka jingpynim. Bad uto u briew un kham sngewthuh ha ka jingïadei bad U Blei shimet, un kham sngewthuh ha ka jingïadei khamtam bad ka ktien ka jong U Blei. Te mynta ka sngi nga kwah ngan pynkynmaw ïa phi ba nga kren shaphang ka jingshisha jong u briew ba kynja mynsiem. Nga la ong ba kaba kordor eh ka dei ba lada u briew uba kynja mynsiem u heh u san, bad ngi lah ïa ka ban bsa bha ïa u. Ka jingmyntoi ka dei kaba nyngkong eh, u lah ban ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei namar ki shkor jong u ki nep. Kaba ar kaba nga kwah ngin ïakren biang mynta hangne ka dei, lada phi kwah ban pule ïa ka Baibl ba ban sngewthuh bha ïa ka. Kane ruh ka shong beit ha une u briew ba kynja mynsiem. Lada une u briew ba kynja mynsiem u la nang heh nang san, u la nang sngewthuh, u la nang shai ki shkor, u la nang shai ki khmat, phin ïohi da kaba kynja mynsiem phin lah ban sngewthuh ïa ka ktien U Blei kaba kynja mynsiem. Te nga kwah mynta ka sngi ba ngan pyni ïa phi nangne na ka ktien ka jong U Blei. Ma nga la pule ïa phi na ka Baibl bad ngan pyni ïa phi mynta ïa kane ka point ba une u briew ba kynja mynsiem, hadien ba la kha ïa u hapoh, u donkam ban san, u donkam ban ïai san na ka por sha ka por, khnang ba u lah ban shai ki khmat, khnang ba u lah ban ïohsngew ki shkor. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, un nang kham sngewthuh ha ka jingmut ruh. Phi kumba long ïa u khyllung, ha ka por ba kha ïa u khyllung, lehse U Blei u bha haduh katta ba u pyni ïa ngi ïa kine ki jingshisha ban pynsngewthuh ïa katai kaba kynja mynsiem, ïa utai u briew ba kynja mynsiem. U pyni da ka rukom ka jong u khyllung uba ha ka doh. Bad nga da sngewtynnat ïa kane ka jingshai kaba nga ïoh, ba u Jisu u ong ïa u Nikodemus, lymda kha pat ïa u briew un ym lah ban ïohi ïa ka hima ka jong U Blei. Bad ynda ba u kren ïa kane u wanrah ïa ka jingkha kaba kynja doh bad ka jingkha kaba kynja mynsiem. Da phi pule lynnong ba 3 jong u Ïoannis ka dkhot kaba 6, u ong ïa kaba la kha na ka doh ka long doh, ïa kaba la kha na u mynsiem ka long mynsiem. Te nga kwah ngan pyni ïa phi ïa kane ka por halor jong kane ka phang, ba u khyllung hadien ba la kha ïa u ha ka doh, wat lada phi kmen katno katno ba u peit ki khmat ne ba u khih u rkhie, hynrei u don la ka jong ka pyrthei, um sngewthuh ei ei ruh em. Katba u dang khyllung hi, ki khmat jong u ruh kim shai, ki shkor jong u ruh ym ïohsngew, ka jingmut jingpyrkhat jong u ruh kam pat sngewthuh ei ei ruh em. Lada u pang u lah ban shu ïam, lada u thngan u lah ban shu ïam, tang kata. Na kata ka daw mar shen kylla kaba mut ki briew phin lap, namar ba dang shu kha ïa une u khyllung kaba bun hi ba ki ïam. Bad haba ki ïam wat kiba la rangbah ruh ki jaw mat, ka daw ka dei ba utu u briew ba hapoh jong ki u la kha hapoh, ba ka don ka dak ba la kha ïa u, ba kynja mynsiem, kata ka daw ngi jaw mat. Te hynrei kaei kaba nga kwah ngan ong ïa phi, wat lada phi kmen katno katno ïa utu u khyllung ba la kha ha ïing jong phi, hynrei wat leit klet, un ym pat sngewthuh ei ei ruh em, un ym pat ïohi ei ei ruh em, un ym pat ïohsngew ei ei ruh em. Donkam ban bsa ïa u bad kan sa poi ka por ba un ruh la kham heh. Phi la nang ïaid na ka shi taïew, ar taïew, lai taïew, saw taïew, shi bnai, shi bnai, ar bnai, phin sa ïohi ïa utu u khyllung, in sa sdang ban ïohi ïa ka jingshai. In sa sdang ban sngewthuh ïa ka sur ka jong ki kmie ki kpa. In sa sdang ban ïohsngew ïa ka jingsawa sha surok. Bad kata ka dei ka jinglong mynsiem ruh ha une u khyllung, lehse une u briew ba kynja mynsiem hapoh. Ba lada phi bsa bha ïa u, u lah ban nang kham shai kham shai, u nang ïohi ïohi, u nang ïohsngew ïohsngew, bad u nang sngewthuh sngewthuh ha ka jingmut ka jong u. Te ngan pyni ïa phi ha kane ka por, halor kane ka phang kaba nga ong, ba lada une u briew ba kynja mynsiem hapoh jong ngi u heh u san, ngin lah ban sngewthuh bha ïa ka ktien ka jong U Blei. Katno nga shem ha ka jingïaid lynti ka jong nga, ïa la ka jong ka jingim, ne wat ïa kiba bun ki briew. Katno nga shem ha ka jingïaid lynti jong nga, ba shibun bah ki briew kiba nga ïasyllok, kiba phah duwai ïa nga, kiba kwah ban sngewthuh ïa ka Baibl. Shibun bah kiba kwah ban shai ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Hynrei don shibun bah pat ki briew ki bym lah ban sngewthuh, wat lada ki don ka jingnang jingstad ruh. Phin lap balei ki briew ki bym da nang da stad ruh, ki lah pat ban shai ïa ki jingmut kiba kynja mynsiem kiba don hapoh kane ka Baibl. Bad balei pat ki briew kiba la don ka jingnang jingstad ki duna ban sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka nongrim kam shong ha ka jingnang jingstad pyrthei, ka shong la kha pat ne em ïa u briew ba hapoh jong phi. U san katno, u heh katno, ka shong tang katta, katno u ïohi, katno u shai, katno u don ka jingsngewthuh, dei tang kata kaban wanrah ïa ka jingshai ka ktien ka jong U Blei. Na kata ka daw, ngin ïa leit suki jai, nga kwah phin ym kyrkieh namar halor jong kane nga la dep ong lypa ïa phi ba ngan kham kren bniah ïa kane. Namar nga kwah ba ngin ym shah ïalam bakla. Phin ym shu ïaid da kata ka jingsngewdei, da kata ka jingantad, da kata ka jingmutdur, lane ban shu ïaid ha kata ka jingbatai jongno jongno khlem da shai ïa kata ka jingshisha kaba kynja mynsiem. Nga kwah ha kane ka por ba ngan pyni ïa phi ïa kato ka lynnong kaba u Apostol Paul u thoh ha ka shithi sha ki nong Ephesus, ka lynnong kaba 3. Peit, ngan pule tang ïa ka dkhot kaba 16. U ong kumne: Ba un ai ha phi katba kum kata ka jingkynrei spah ka burom jong u. Phi, ba un ai ha phi katba kum kata ka jingkynrei spah ka burom jong u. Ba un pynkhlaiñ ïa phi bad ka bor da u Mynsiem jong u, haei, ha u briew uba shapoh. Phi, ka don ka jingkynrei spah bad kata ka burom kaba khraw palat ha kane ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Ba un pynkhlaiñ ïa ngi bad ïa ka bor da u Mynsiem. Ym dei ïa kane ka met jong ngi. Ban pynkhlaiñ Bad ban pyndap bor ym dei ïa kane ka met jong ngi. Teng teng ngi shakri ïa U Blei ngi pyrkhat beit ïa kane ka met. Teng teng ngi pyrkhat beit ba haba ngi shakri ïa U Blei ngi dei ngi ïaid da ka bor briew jong ngi, kam dei kumta. Teng teng ngim ju ïohi kane ba u ong ba un pynkhlaiñ ïa phi bad ka bor da U Mynsiem jong u. Katkum une u briew ba shapoh. Oh, nga da kwah ïa kata ka ktien ba phin ïohi ba hato U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u don ne em ha ka jingim jong phi? Hato u wanrah ne em ïa kata ka jingkynrei spah bad ïa kata ka burom ba un pynkhlaiñ ïa uta u briew ba shapoh da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid? Balei un pynkhlaiñ ïa uta u briew ba shapoh? Khnang ba ynda la pynsan ïa uta u briew ba hapoh, u don ka jingsngewthuh kaba jylliew bha. Oh, kane ka ktien phi ka dei kaba khraw haduh katta katta. U don ka jingsngewthuh ïa kaban ngam jylliew ha ka jingïeit ka jong U Blei, lada phi pule. Khnang ba haba la pynsuk thied bad ba la pynshong nongrim ha ka jingïeit, phin long kiba khlaiñ ban shemphang lem bad ki riewkhuid baroh ïa ka jingjlan, ka lynter, ka jingjylliew, ka jingjrong, ban tip ïa ka jingïeit U Khrist kaba palat eh ïa ka jingtip, ba kumta un ïoh pyndap ïa phi shaduh ka jingdap U Blei baroh. Nga kwah ba ngan pyni ïa phi kane, ba ka jingsngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei katkum une u briew ba hapoh, lada phi shai, kan ïalam ïa phi sha ka jingjylliew jong ka jingïeit ka jong U Blei. Balei ka sa ong ne ba phin long kiba khlaiñ ban shemphang lem bad ki riewkhuid? Phi, ka kren ïa kito ki briew kiba la kha pat, ki riewkhuid, ki apostol baroh. Haduh katno ba ki aiti la ka jong ka jingim na ka bynta U Jisu Khrist, haduh ban da ïap ruh kim don jingsngew ei ei ruh em. Namar balei? Ka don ka jingshai shapoh kaba kynja mynsiem. Phi, kane ka dei kaba kordor palat lada phi sngewthuh. Phi, phi lah ban pynïap ïa u Petros, phi lah ban pynïap ïa u Paul, phi lah ban pynïap ïa u Stephen, phi lah ban pynïap. Phin ym lah ban pynïap ïa u briew ba kynja mynsiem hapoh. Te ka daw U Jisu u ong, wat ju tieng ïa ki briew kiba lah ban pynïap ïa ka doh, hynrei kim lah ban pynïap ïa ka mynsiem. Kata ka mut aïu? Ka mut wat leit tieng lada kane ka met jong phi phi pynshitom, hynrei u briew ba kynja mynsiem jong phi ym don ba lah. Phim lah siat ïa u da ka suloi, phim lah khrai khlieh ïa u da ka wait, phim lah satia phin ai da ka bih ïa une u briew ba hapoh. Namar une u briew ba hapoh uba kynja mynsiem u dei u bym ïap shuh, uba la kha na U Blei, u dei ban im sha kiba bymjukut. Bad dei na kata ka daw ynda haba u Paul u thoh ïa kane, phin sa sngewthuh na ka shithi kaba ar ki Korinth, lehse lada phi pule lynnong ba 4, lynnong ba 5, phi sa lap na u dkhot ba nyngkong ba u sa kren, u ong ba nga kwah ban buh noh ïa kane ka ïing trep, ba nga kwah ban leit noh bad U Trai. Balei u ong ïa kata ka ktien? U pynlong ïa kane ka ïing kaba habar ka ïing trep. Ong ïa kane ka ïing trep te ngi ïa sumar, hynrei ngim da pyrkhat ïa uta u briew ba shong hapoh kane ka ïing trep. Uei uba shong kane ka ïing trep? Une u briew ba kynja mynsiem uba shong hapoh. Phi, kata ka dei ka nongrim, ka secret lane ka buit barieh ka jong ki apostol baroh. Ynda haba une u briew ba hapoh u la nang san, dei une uta ba leit sha bneng. Une um ïap, une um don, um tip jingpang, um tip jingkhuslai, um tip jingjynjar, um tip kata ka jing, mo, kata ka thma, um tip kata ka, ngan ong noh kumne, um tip kren noh la ka kren kumba kren khynnah noh ne, um tip nongshoh noh, um tip nongpynïap briew, um tip nongai thlen nongai taroh. Une u briew ba hapoh um don jingïadei ei bad kane kaba kynja pyrthei. Kaba don jingïadei kane ka pyrthei, kita kiba nga kren baroh ka dei tang kane kaba habar. Bad dei na kata ka daw phin lap teng teng ki Khristan ki kham ïakren ïa kine kiei kiei ki. Nga kwah ngan ong ïa phi, donkam ban pynkhlaiñ ïa phi bad ka bor da u Mynsiem jong u ha une u briew ba shapoh, ba phin shemphang lem bad ki riewkhuid katno ka khraw ka jingïeit ka jong U Blei. Bad ngan pyni ïa phi halor kane ka nongrim ba lada phi pynkhlaiñ ïa une u briew ba shapoh, phin don ka jingshemphang. Phi, ka jingshemphang hangne kaba nga kwah ngan wanrah ka dei ïa ki nongrim na ka ktien ka jong U Blei. Ai ba U Blei un plie ïa phi kine ki shkor mynta ka sngi. Wat kane kaba nga kren mynta ruh ka donkam ïa une u briew ba kynja mynsiem. Phi tip katba nga nang kren nangne, haba phi sngap, lada phi dei kiba la kha ïa une u briew hapoh, lada U Blei u la pynkha ïa une u briew ba kynja mynsiem, phi tip, kane kaba phi sngap wat ïa kane ka jingkren jong nga ruh kam tei tang ïa ka jingmut, hynrei ka tei ïa uto u briew ba hapoh jong phi. Namar u bam da kane kaba nga kren ma nga. U bam da kaba phi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Na kata ka daw, ha ka shithi sha ki nong Rom lynnong ba 10, ka dkhot ba 17 ka ong, ka jingngeit ka jia na kaba ïohsngew bad kaba ïohsngew da ka ktien ka jong U Blei. Kumno ka jia ka jingngeit? Namar ka jingngeit, ngan sa hikai ïa kane ha kawei pat ka point. Hynrei nga shu pyni ïa phi hangne ba ka jingngeit ka nang san katba phi nang sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Te to ngin ïa peit ïa kane ka por ba une u briew ba hapoh jong ngi u sngewthuh kham shai ïa ka ktien ka jong U Blei ban ïa kane kaba habar jong ngi, ban ïa kane ka intellect, kane ka khlieh jong ngi. To, Ngin ïa peit ha kane ka por phi, da phi pule ïa kane ka Bible, balei nga kren ïa kane. Da phi pule na ka ktien ka jong U Trai, lehse ngan pyni phi khyndiat ki dkhot shuwa ba ngan poi sha kaba pule ka Bible. Ngan pule shuwa ïa phi na ka, katba nga dang kynmaw hangne. Ngin ïa pule shuwa na ka shithi sha ki Kolosai, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 16, ka ong kumno. Ai ba ka ktien ka jong U Khrist kan shong kyrhai hapoh jong phi ha ka jingstad baroh. Phi, kan shong kyrhai hapoh jong phi. Ym dei tang ha ka khlieh, ym dei, kan shong kyrhai hapoh jong phi. Ha ka jingstad baroh da kaba hikai, sngap mo, da kaba hikai, da kaba ïasneng paralok ha ki Salm, ha ka jingrwai bad ka jingkynud ba kynja mynsiem. Ym dei kaba kynja doh, kaba kynja mynsiem. Ba da kaba rwai, da ka jingai ei ïa ki dohnud jong phi sha U Blei. Ngi dei ban don ïa ka ktien ka jong U Blei kham bun, kyrhai hapoh jong ngi. Ka mut, ai ba haba phi pule da kane ka khmat doh jong phi, hynrei katba phi dang pule, phi bsa ïa u briew ba hapoh jong phi. Bad lada phi pule, phin don ka jingstad. Phin sngewthuh ïa ka jinghikai. Phin sngewthuh kumno ban ïasneng paralok. Phin nang kumno ban rwai ïa ka jingrwai ba kynja mynsiem. Phin nang ban rwai kumno da ka jingrwai, da ka jingai ei ïa ka dohnud. Phi, ka kordor haduh katta katta. Lada phi sngewthuh ha kine ki sngi phi, ngi rwai, ngi khlem rwai da kaba kynja mynsiem. Wat lada ki dei ki jingrwai niam ba ngi ong. Ngi khlem rwai da kaba kynja mynsiem. Ngi khlem kynud da ka jingkynud ba kynja mynsiem. Ngi khlem rwai ka ktien kaba ïadei bad ka Bible. Teng teng wat ki jingrwai niam, ngi khlem da peit bha kino ki ktien kiba dei, dei ne em bad ka Bible. Bad teng teng ngi rwai da kaba ngi shu sngew myllung. Khlem ïadei pat bad ka Bible, kam don jingïadei ei bad u briew ba hapoh. Kynmaw, une u briew ba hapoh u don jingïadei tang bad ka ktien ka jong U Blei. Phi, ngan pyni ïa phi balei ba nga kren kumne, namar nga kwah ba ngan pynshai shuwa ïa phi ba ïa ka ktien ka jong U Blei phi hap ban burom. Phi hap ban don shibun, phi hap ban pule shibun, ba une u briew ba hapoh jong phi u nang san nang san, katba phi nang sngap bad katba phi nang pule bad puson ïa ka ktien ka jong U Blei. Peit, u ong kumne ïa ka ktien ka jong U Blei, ngan da pynshai ïa kane ka lynnong kaba 4, Hebru. To ngin ïa pule Hebru, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 12, ka ong kumne ïa ka ktien ka jong U Blei, ka ong: Namar ka ktien U Blei ka long kaba im. Kata kein ka dei kaba nga kwah ba phin sngewthuh, u ong ka ktien U Blei ka long kaba im. Katno ngut na pdeng jong phi, haba phi pule ka Bible, ba phi lap ba ka ktien U Blei ka im? Phi, haba ong ka im, ka mut ka ktien U Blei ka dei kaba don jingim. Kaba mut ka kren. Nga lah ban ong na kiba bun bah ki briew, ngi shu pule ïa ka Bible ka khlem im. Ngi pynkylla ïa ka kum ka kot niam. Hynrei kynmaw, kane kam dei ka kot niam, kane ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba im. Haduh mynta ka sngi kane, wat lada ka la don da ki hajar snem, hynrei kynmaw, ka dei ka ktien kaba im ka jong U Blei. Ngin ym shu kren ïa ka ktien U Blei kaba im lada phi khlem mad ba ka im. Bad uba sngewthuh ba ka ktien ka jong U Blei ka im, dei tang u briew uba kynja mynsiem uba la im hapoh. Hangta phin sa lap ba une u briew uba kynja mynsiem hapoh jong phi u dei uba kordor tam ha ka jinglong mynsiem, ha ka jingshakri Blei. Phin sa shem ba lada phi pule Bible da kata ka rukom, phin lap ba ka ktien U Blei ka dei kaba im. Ym dei tang ba ka im, kaba don bor. Ka don bor ban pynkylla, ka don bor ban pynkhiah, ka don bor ban pynbeit, ka don bor ka ktien ka jong U Blei. Bad ka Bible ka ong ka long kaba kham nep ban ïa kano kano ka waitlam arliang syrti. Bad kaba pei haduh kaba pynïakhlad, hangne phin sngewthuh, sngap bha. Bad kaba pei haduh kaba pynïakhlad ïa ka jingim bad ïa ka mynsiem, ïa ki mat bad ïa ki khlaiñ shyieng ruh. Kaba bishar ïa ka jingmut bad ka jingthmu ka dohnud. Bym don ka jingthaw ba khlem paw ha khmat jong u, hynrei kiei kiei baroh ki long lyngkhuid bad ki paw pyrshah ha ki khmat jong u bad ha uba ngi ïa donkam. Phi, lada phi pule ïa kane ka Baibl, da phi puson bha ïa kane ka dkhot, phin lap ba phi khlem pat da sngewthuh ïa ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei. Namar ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei ka shong hangne. Ba ka pynïakhlad, ong ka Baibl, ka pei haduh kaba pynïakhlad ïa ka jingim na ka mynsiem. Ka mut aïu kane? Ka mut ba ka divide ïa u briew hapoh. Ba u briew dei ban ïohi ba u don ka soul, kane ka jingim. Ka kren ïa ka intellect ka jong ngi, ka jingmut pyrkhat jong ngi. Bad ïa ka mynsiem ka kren ïa ka spirit jong ngi. Phi i ba lada phi pule ïa ka Baibl, phi hap ban sngewthuh ba ka ktien ka jong U Blei ka pei, ka mut ka rung lyngba ïa kane ka jingmut jong ngi. Ka leit sha ka mynsiem. Ka rung shaduh kita ki khlaiñ shyieng bad ka bishar ïa ka jingmut bad ka jingthmu ka dohnud. Hok, kata ka dei ka ktien ka jong U Blei. Kata kein ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba im. Kaba haba phi pule ïa ka bad haba phi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei kaba don bor na ki briew ka jong U Blei kiba la kha pat, kiba don ïa U Mynsiem Bakhuid, kiba ïoh jingshai katkum une u briew ba kynja mynsiem. Ynda phi sngap ka rung sha ka dohnud jong phi, ka pei lyngba ïa kane ka mind jong phi, ïa kane ka jingpyrkhat jong phi. Ka leit ban pynïakhlad ïa ka jingmut bad na ka mynsiem. Ka pei shaduh sha ki mat bad sha ki khlaiñ shyieng bad ka bishar ïa ka jingmut bad ka jingthmu ka dohnud baroh. Dei hangta phin ïohi ba ka ktien U Blei ka dei kaba nep, ong ka Baibl. Phi i, nga kwah, balei nga pule kane, nga kwah ba phin sngewthuh ba ïa kata kaei kaei baroh, ïa kata kaba nga kren ïa ka Baibl, kam don jingïadei bad une u briew ba habar. Une u briew ba habar u sngewtynnat ïa ka ban pule ïa ki novels, u sngewthuh bha ynda u pule ïa ki, ngan ong noh kumne, ki kot jong ki briew kiba thoh da ka jingstad briew pyrthei. O, ngi sngewtynnat ban pule ïa ki quotes ba ki briew ki kren, ïa ki wisdom jong ki briew, sngewtynnat ïa kata. Kam dei kaba bakla kata ruh, ngam kynrem ïa kata, hynrei kane ka dang dei kaba habar. U dei briew, u don u briew ba kham stad, lei u kynmaw lut ïa ki baroh, pule lut, nangta de u tip lut ïa ki jingtip ïa ka pyrthei, u sngewthuh lut ïa kane ka jingjia mynta, ïa kane ka virus, ïa kane ki corona, ïa kane ki omicron, ïa kane ki tip lut baroh. Bad mynta ki don ki jingthoh, nangta ki internet kiba bun, nangta de ngi pule kita, nangta de ngi tip ha ki kot khubor. Lehse lada nga wanrah hangne ki Telegraph, ïa ki, mo, ki India Today, nangta ïa ki Shillong Times, nangta lada nga kren ha ka rukom jong ngi Khasi, kita ki Nongsaiñ Hima, kita ki Mawphor. Ngi pule kita bad ngi sngap ïa ki news, ki PCN, ki Batesi, ki nangta ter ter. Bad ngi bsa ïa une u briew ba habar jong ngi tang da kata, hynrei u briew ba kynja mynsiem u bsa ïa u da ka ktien ka jong U Blei kaba im bad kaba don bor, kaba kham nep ban ïa kano kano ka waitlam arliang sati. Bad nga kwah ba ngan pyni ïa phi nangne shakhmat ba lada phi bsa bha ïa une u briew ba kynja mynsiem, u sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Te ngin ïa leit biang bad nga ha kane ka por ïa kato ka shithi kaba nga shait ong barabor ïa ki briew ba nga kren. Ka dei kawei na ki nongrim jong ka jingshisha kaba haba ngi pule ka Baibl ba ngin sngewthuh ïa ka. Peit, ngan pule ïa phi na kane ka Baibl. Sa shisien ngin ïa pule biang ïa ka shithi kaba nyngkong ki Korinth, ka lynnong kaba 2. Te ngin ïa pule naduh ka lynnong, naduh ka dkhot kaba 6 ter ter. Bad ngin ïa peit bha hangne ïa ka ktien ka jong U Blei. Kumno ngi lah ban sngewthuh ïa ka? Hato dei da ka khlieh jong ngi ne dei da une u briew ba kynja mynsiem hapoh? Te ngin ïa peit ha kane ka por na kane ka shithi ba nyngkong Korinth, ngan ong biang shisien, lynnong ba 2, naduh dkhot kaba 6 ter ter. Te ngin ïa pule. La kumta ruh ngi kren ïa ka jingstad hapdeng kita kiba janai, hynrei ym ïa ka jingstad jong kane ka pyrthei, lymne ka jong kiba khraw batri jong kane ka pyrthei kaban sa duh noh. Hynrei ngi kren ïa ka jingstad kaba rieh jong U Blei, ïa kaba la buhrieh, kaba U Blei u la thmu lypa mynshuwa ki rta khnang ïa ka burom jong ngi. Ïa kaba ym don na kita kiba khraw batri jong kane ka pyrthei ba la ithuh. Namar lada ki la ithuh, kin ym da la sahnarphna ïa U Trai jong ka burom. Phi i, ha kane ka dkhot ngin sa ïa pule ter ter. U Apostol Paul haba u kren ïa kane, nga da sngewtynnat palat ïa kane, u ong, haba nga mut ban kren sha phi, ïa ka ktien U Blei. Wat leit mut nga kren ïa ka jingstad pyrthei. Ngam kren da kata ka jingstad pyrthei. Hynrei nga kren, u ong kumne, nga khlem kren da ka jingstad jong ka pyrthei lymne ka jong ki bakhraw batri jong ka pyrthei, ka ban sa duh noh. Hynrei nga kren ïa ka jingstad kaba rieh jong U Blei. Phi, u Apostol Paul ba u kren ïa kane, u kren ïa ka jingstad kaba rieh ka jong U Blei. Ïa kaba la buhrieh ïa kaba U Blei u la thmu mynshuwa ïa kata khnang ïa ka burom jong ngi. Te ngan pyni ïa phi mynta ka sngi ba kane ka Baibl ka kren shai ba u briew lada u stad katno katno ruh, um lah te ban sngewthuh ïa kine ki jingstad ba rieh jong U Blei. Balei? Namar ka Baibl ka ong, lada kin jin da la ithuh, kin ym sahnarphna ïa U Trai Jisu. Phi, wat u Soitan ruh um don ïa kane ka jingkhapat. Um don ïa une u briew ba kynja mynsiem hapoh jong u Soitan. U Soitan u dei ba kynja mynsiem, u long ksuid kumto. Um lah ban peiphang ïa ka plan ka jong U Blei. Lada u Soitan un peiphang ïa ka plan jong U Blei, un ym sahnarphna, un ym pynkhih ïa ki briew ba kin sahnarphna ïa U Jisu. Namar u pyrkhat ba lada u sahnarphna, lada u lah ban pynïap ïa U Jisu, ka mut un jop. Hynrei kata ka dei ka jingbakla kaba khraw palat ka jong u Soitan. U Blei u don ka plan ba un shah ba U Jisu un ïap, namar un da ïap ma u un pynim ïa ngi baroh. Na kata ka daw kane ka Baibl ne ka ong, ym don na ki bakhraw batri jong kane ka pyrthei kiba la ithuh. Wat u Soitan ruh um ithuh. Namar lada u ithuh u Soitan, un ym sahnarphna ïa U Trai ka burom. Peit, u ong kumne, kane ka ktien ka dei kaba kordor, lehse ïa ngi kiba shakri ïa U Blei, kane ka ktien ka dei kaba nga kwah phin kheiñ kor, u ong kumno: Hynrei katkum ba la thoh, kiei kiei ruh ba ka khmat kam shym la ïohi bad ka shkor kam shym la ïohsngew, bad kim shym la mih ruh ha ka dohnud jong u briew. Mutdur ka khmat ka khlem ïohi. Ka mut kine ki briew ki pyrthei kiba kynja doh kim ïohi. Ki briew kiba kynja doh ka shkor kim ïohsngew. Ki briew kiba kynja doh ka dohnud jong ki ka dum. Phi, hangne phi sa sngewthuh ba ka khmat kaba u kren hangne ka dei kaba kynja mynsiem. Ka shkor hangne kaba u kren ka dei kaba kynja mynsiem. Ka dohnud kaba u kren ne ka kren ïa une u briew ba kynja mynsiem hapoh. Peit, u ong kumno, u ong, katkum ba la thoh, kiei kiei ba ka khmat kam shym ïohi, ka shkor kam shym ïohsngew, kim shym mih ruh ha ka dohnud u briew, ki long kita kiei kiei kiba U Blei u la buh lypa ïa kita kiba ïeit ïa u. Peit, phin da pule lut, u ong kumno: Hynrei U Blei u la pynpaw ïa ki ha ngi da u Mynsiem jong u. Hynrei U Blei u la pynpaw ïa ki ha ngi da ei? Da u Mynsiem. Kynmaw, u Mynsiem Bakhuid haba u pynpaw, kynmaw, ngan ong biang ïa phi ïa kane ka ktien ba phin dup shai. U Mynsiem, U Blei u long Mynsiem, u Mynsiem Bakhuid u dei u Mynsiem. Un da ïakren bad ngi, u ïakren bad kaba kynja mynsiem. Um ïakren bad kane ka doh jong ngi. U ïakren, u pynpaw sha une u briew ba shapoh ba kynja mynsiem. Te ka daw sa ong ne, hynrei U Blei u pynpaw ïa ki ha ngi da u Mynsiem jong u, namar u Mynsiem u ïit ïa kiei kiei baroh, wat ïa kiei ruh kiba jylliew ki jong U Blei. Namar uno u briew, sngap, u da buh da ka jingkylli, u ong ne, namar uno u briew ba ithuh ïa kiei kiei ki jong u briew? Hynrei tang ka mynsiem uta u briew kaba hapoh jong u. Kumjuh ruh ïa kiei kiei ruh ki jong U Blei ym don ba ithuh. Hynrei tang u Mynsiem U Blei. Phi, ym don ba ithuh. Ym don ba lah ban ithuh. Hynrei tang u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Bad u ong kumno, ma ngi te ngi la pdiang ym ïa ka mynsiem jong ka pyrthei, hynrei ïa uta u Mynsiem uba na U Blei, khnang ba ngin ïoh ithuh ïa kiei kiei ruh ba la ai ei ha ngi da U Blei. Ïa kita kiei kiei ruh ngi kren ym da ki ktien ba ka jingstad u briew ka hikai, hynrei ïa kiba u Mynsiem u hikai da kaba ïapyrshang. Sngap bha ïa kane ka ktien. Da kaba ïapyrshang ïa kiei kiei ruh kiba kynja mynsiem bad kiba kynja mynsiem. Phi, da kaba ïapyrshang ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem bad kiba kynja mynsiem. Lada phi kwah ban sngewthuh ïa ka ktien U Blei, ka ktien U Blei ka dei kaba kynja mynsiem. Bad lada phi kwah ba phin pyrshang ban pynsngewthuh ïa kaba kynja mynsiem, dei tang da kaba kynja mynsiem ïa kaba kynja mynsiem. Kata ka ktien ka dei kaba sngewtynnat lada phin pule na ka Baibl. U ong, ngan ong biang, u ong, hynrei ïa kiba u Mynsiem u hikai da kaba ïa pyrshang ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem bad kiba kynja mynsiem. Teng teng ngi shait pyrkhat ban ïa kren ïa ka ktien ka jong U Blei bad ki briew, ba ngi ïa debate bad ba ngi ïa nia ïa ki briew ban pynshai ïa kata ïa kata, ba ka ong kumta, ba ka ong kumta. Bad ba ngi pyrshang u briew ba kynja mynsiem bad u briew ba kynja doh, lada phi ïa kren phi pynshai katno katno kan mih tang ka jingïapynrem nia bad ka jingïajop nia. Bad kan mih ka jingïa nia bad ka Baibl ka da kren shai ka ong kiar na ka jingïasaid nia ba bieit. Balei? Namar lada phi la dei kiba la kha pat, phi la don ïa u briew ba kynja mynsiem, phi la don ki shkor ba kynja mynsiem, phi la don ka jingïohi ba kynja mynsiem, phi la don ka jingshemphang ba kynja mynsiem. Ka u briew ba hapoh jong phi, ka dohnud jong phi ka la dei kaba thymmai, phi la don ïa u briew ba kynja mynsiem. Te u briew ba kynja doh, ngan ïathuh ïa phi, um pat don ïa kita. U don tang ka shkor, ka khmut, ka khmat, ka khlieh, ka dohnud, u don kita kiba kynja doh suda. Bad lada phi pyrshang ban pynsngewthuh ïa kaba kynja mynsiem bad kaba kynja doh, te ngan ong ïa phi katkum kane ka Baibl ka ong beit. Kam long te namar ba ka Baibl ka ong ki ïa pyrshang ïa kaba kynja mynsiem bad kaba kynja mynsiem. Bad dei na kata ka daw lada phi ïa kren bad u briew ba la kha pat, bad uwei pat u briew ba la kha pat, shisien kren, namar ki la don ïa u Mynsiem Bakhuid, phin lap tang shisien ïa kren ïa kiei kiei kiba jylliew na ka ktien ka jong U Blei, ki la shai. Ka wanrah ka jingïasngewtynnat, ka jingïakmen, ka pynkmen ïa ka dohnud. Hynrei da phi kren bad ki briew kiba kynja doh, wat lada ki long Khristan, wat lada kit ïa ka kam U Blei, hynrei kan mih ka jingïania. Na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, wat ïa pyrshang ban ïa kren beiñ, ban ïa kren eh, ban ïa kren khor ïa ki briew haba kim sngewthuh. Duwai ba U Blei un pynlong kiba ki ruh kin kha pat sha ka hima ka jong U Blei. Lait nangta, un ym lah ban sngewthuh, ym don ba lah ban sngewthuh. Namar dei da kaba kynja mynsiem ba phi pyrshang bad kaba kynja mynsiem, ym dei da kawei pat. Namar kata ka daw sa ong ka dkhot ba 14, kane ka ktien ka dei kaba eh lehse ka long kum ka ktien kaba khor, u ong kumno ka dkhot ba 14 u Apostol Paul. Kane kaba nga pule hangne u ong, hynrei u briew ba kynja doh um pdiang ïa kiei kiei ruh kiba kynja, ïa kiei kiei ruh ki jong u Mynsiem U Blei. Peit u da ong kumno, u ong, namar ki long ka jingbieit ha u, bad um lah hi ruh ban ithuh ïa ki, naba da kaba kynja mynsiem ba bishar ïa ki. Balei phin shu pynlehnohkai ïa ka bor, ïa ka por, ïa ka energy jong phi, ka jing, mo, ïa kata ka jingshemphang jong phi ba phi pyrshang ban convince ïa ki briew, ban pynshai lut ïa kaba kynja mynsiem, haba phi tip ba kito ki briew ki shu long niam, shu long rukom, ki shu bapli, ki khlem pat kha pat, khlem pat mad ïa ka jingpynim kaba shisha ka jong U Jisu Khrist. Ki shu tip ïa ka Baibl da ka khlieh, bad lada phi kren ïa kaba kynja mynsiem, ym don ba lah ban sngewthuh. Phi tip kane ka dei ka nongrim kaba jylliew bha ka Baibl. Kaba nga lah ngan ong ka long crucial ruh, ka dei kaba long, kaba ngan ong kumno, ka dei kaba ma ruh. Balei nga ong kaba ma? Ka ma te lada phi pynkylla kulmar ïa kane ka Baibl, lada kam dei da ka jingshai bad da ka jingpynpaw kaba kynja mynsiem. Ngan shu pyni phi iwei i nuksa. Lada U Jisu u ong ha ka Baibl, u ong, lada ka khmat jong me ka pynthut ïa me, khlaw noh ïa ka. Lada ka kti jong me ka pynthut, mait noh ïa ka. Lada ka kjat jong me ka pynthut, mait noh ïa ka ruh. Kaba me leit dkoh, me leit matlah sha ka hima ki bneng, ban ïa kaba me leit ki khmat baroh ar sha dujok kaba bha. Tharai phin leh kumno ïa kata? Tharai kumno ngin ïa khlaw lada phim sngewthuh ïa kaba kynja mynsiem? U Jisu u ong, nga khlem wanrah ïa ka jingsuk, hynrei ka wipe. Tharai lada phim sngewthuh ïa kaba kynja mynsiem phin ong, kumno U Jisu u ong, ïa ka jingsuk jong nga nga ai phi, ym kumba ka pyrthei ka ai, hynrei nga ai ma nga ïa phi. Shiphang u ong wanrah ka jingsuk, nga wanrah ka jingsuk, shiphang u ong nga khlem wanrah ka jingsuk, nga wanrah ka wipe. Ba u pyrsa kurim un ïaleh bad ka kiaw kurim, ter ter u ong kita ki ktien. Te ka daw lada phim sngewthuh ïa ka, lada ym pat kha pat ïa phi, lada phim don ïa u Mynsiem Bakhuid, lada phim pat sngewthuh, nai pyrshang pynsngewthuh, namar kan mih ka jingpynkulmar. Nga ïohsngew shisien ba don ki briew kiba kren ïa kane ka gospel ka jong u Markus ka lynnong kaba 11. Nga shu pyni khnang ba phin dup shai. Da phi pule kane ka gospel ka jong u Markus ka lynnong kaba 11, naduh ka dkhot kaba 12 ter ter, phi lap ba u Jisu u leit sha, u la sngewthngan, u leit, u la mih noh na Bethania, u leit wad soh na u dieng dymbur uba la mih ki sla. Bad ynda haba u leit, u khlem lap soh, bad u da ong ruh, naba kam pat long ka aïom soh dymbur. Ynda haba um ïoh soh na u dieng dymbur, haba ym pat dei ka por soh dymbur. U leit wad soh haba ym pat dei soh, shu nga leit wad soh ñiamtra, haba ym dei ka por soh ñiamtra. Ynda ngam ïoh soh na utu u dieng soh ñiamtra, haba ym pat dei por nga tim pynban ïa utu u dieng soh ñiamtra. Phin ong ïa nga, nga dei u briew jong U Blei ne nga dei u nongai ksuid? Lehse phi lah phin ong ïa nga, nga dei ba duna. Hangne ki synran nga tharai ki kieng ka khlieh. Namar u Jisu u ïohi u dieng dymbur na jngai, u leit wad soh. Bad kam pat dei pat ka por soh dymbur. Te u leit wad soh. Nga tharai phin leh kumno haba kumta? Nga shah ïohsngew don ki briew ba kren ïa kane da kata ka jingstad briew ba ki ong ba u dieng dymbur u mih shuwa ki soh, hadien sa mih ki sla. Ngam ngeit ïa kata. U Jisu u leit wad soh na u dieng dymbur haba ym pat dei te ka por soh. Nai pynkyllaiñ ïa kane. U da leit wad khnang ha ka por bym dei bor soh. Phi tharai u Jisu um tip? U tip, u da leit wad khnang. Bad haba um ïoh soh u ong kumne, u ong, ym don shuh ban bam soh na me lano lano ruh, ki synran ki la ïohsngew. Tharai ha kano ka rukom phin pynkylla ïa kata ka ktien? Lada phim sngewthuh ïa kaba kynja mynsiem. Tharai ngin ong u Jisu bakla? Ne u kum bakla ha kane ka sngi ba u leit wad soh? Kynmaw u Jisu u long ba janai. Nai batai ruh ïa une u dieng. Lada phi leit wad soh ïa ka por bym dei por soh, te shah ngan ong ïa phi, lah ban ong beit ka dei kaba bakla, hynrei kynmaw, u Jisu um dei ba bakla. Kaei kaba u leh hangne ka dei kaba khraw palat ïa ka jingshakri Blei. Kaba nyngkong ngan pyni ïa phi. U Jisu u leit wad soh na une u dieng dymbur, u hikai ïa ki synran ba lada u wad soh ma u na ka jingim jong ngi, ngi dei ban mih soh ha man la ka aïom. Phim lah ban ong ba lada u Jisu u wan la shibit lane lashai ba phin ong, Trai, me wan wad soh na nga, ym pat dei por soh. Phim lah ban ong kumta. Naduh ba phi kylla ba mut, phi hap ban sei ïa u soh jong ka jingkylla kaba mut. Hadien ba phi la pdiang ïa u Jisu bad phi la kha pat bad phi la ïoh ïa u Mynsiem Bakhuid, phi hap ban sei ïa ki soh jong u Mynsiem Bakhuid. Bad ym don aïom, ym don season, ym don aïom. Ngi hap ban mih soh man la ka sngi. Ba lada u wan wad soh ha kano kano ka por, u Jisu u kwah ban ïoh soh beit na ka jingim jong ngi. Wat la ong ba lada phim ïoh soh, u ong, phi da pule kato ka pharshi ba u kren, u ong, nga wan wad soh na une u dieng lai sien mynta, u khlem mih soh, u ong, mait noh ïa u. Uto u nongsumar brisoh u ong, shah ngan tih sawdong bad ngan ai um. Lada u mih soh te bha, lada um mih te sa mait noh. U kren ïa kane ha ka pharshi ba u kwah ïa ngi ba ha kano kano ka por ba u wan, ba ngi dei ban don ki soh jong ka jingkylla mut bad ki soh ki jong u Mynsiem Bakhuid. Phi, lada phi pule ha kata ka rukom, kan solve ka problem. U leit wad soh ka por bym dei por soh, balei? Ma u kwah ban hikai ki synran ba lada nga wan wad soh kano kano ka por, lada phim don soh ngan tim. Bad kaba ar, balei u kren ïa une u dieng dymbur? Phin da pule shadien, phi pule lynnong kaba 11, dkhot ba 20 jong u Markus. Ynda u leit ïalam ïa ki mynstep, u Petros u ong ïa u Jisu, ko Trai, uto u dieng uba me kren naduh mynnin u la ïap naduh ki thied. U Jisu u sa ong kine ki ktien, u ong, ïoh ma phi ka jingngeit kaba kum ka jong U Blei. Ka translation ne ka bakla, ka Khasi ka ong, to ïoh ma phi ka jingngeit ha U Blei ka bakla. Ka ktien English ka ong, have the God kind of faith. Ïoh ma phi ïa ka jait jingngeit ka jong U Blei. Ka jingngeit kaba kumno? Kaba phi kren ïa kiei kiei ki long. U sa ong ha ka dkhot kaba 23, u ong, nga ong ha phi ba uno uno ruh ban ong ha une u lum long ba la rat noh sha duriaw, ba un ym artatien la ka dohnud, un ngeit ba kan long kaei kaei ruh kaba u ong, kan long ïa u kaei kaei ruh kaba u ong. Na kata ka daw, ïa kine kiei kiei lada kam dei da ka jingshai ka jong u briew ba kynja mynsiem hapoh, bad da ka jingpynpaw ka jong u Mynsiem Bakhuid, lada phi pule da ka jingstad briew, da kaba kynja doh phi mut ban pynkylla ïa kane lane ban batai ïa kane, kumno phin batai ïa ka? Bad dei na kata ka daw sa mih ki briew kiba pyrshang ïa ka ban wandur ïa kane ka ktien ka jong U Blei tang da ka jingstad briew, bad ki sa len ïa ka jingpynkylla waiñ ïa ka um, bad ki sa len ïa ka jingmihpat ka jong U Jisu Khrist, bad ki sa len ïa ka jingïaid jong u halor jong ka duriaw. Ki sa len ïa ka jingpynpynkat ka jong U Blei ïa ka duriaw basaw. Ki sa len ïa ka jingpynkyllon ïa ka nongbah Jerikho. Balei? Namar kim lah ban sngewthuh ïa kaba kynja mynsiem. Namar dei da kaba kynja mynsiem ba ïa pyrshang bad kaba kynja mynsiem. U briew ba kynja doh um lah ban sngewthuh. Te lada phi kwah ban sngewthuh ïa ka Baibl, ngan pynkut ïa kane ka point mynta ka sngi. Ngin sa bteng pat ha kawei ka taïew ban sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Phi donkam ban da khapat bad phi donkam ïa une u briew ba kynja mynsiem, ba u nang san, ba u nang ïohi bad ba u nang shemphang. Kata ka dei ka jingshisha kaba phim lah ban ïaid lait. To U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka por. To ngin ïaleit noh, ngin ïa duwai. Ko Pa, ha kane ka por, A Blei, ïeng ne ko Pa da ka jingai ei ka jong me. Sngewnguh ïa me ba nga ïoh ïa ka ban hikai ïa kine ki briew da ka ktien ka jong me. Bad nga da ngeit kan long ka jingkyrkhu kaba khraw. A Blei, naduh mynta ka sngi nga ngeit kein Trai, me nang hikai ïa ki briew, me nang hikai ïa nga Trai. Me nang ïarap ba ngin nang lah ban san katkum une u briew ba kynja mynsiem, ba ngin lah ban ïohi ïa ki jingjylliew kiba don hapoh ka ktien ka jong me. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun.